Ka Hima Khyrim mynta ka sngi ka 12 tarik Nohprah 2023 ka la ïoh ban pdiang sngewbha da kawei ka trok kynñiut kaba la mang da ka KHADC lyngba ka Chief Minister Special Development Fund 2022 bad 2023 bad ïa ka program kaba lyngkot la pynlong ha madan Ïingsat ha Smit. Ha kane ka sngi aiti ïa katei ka trok la wan ban pynlait paidbah ïa kane ka trok da u Bah Pynïaid Sing Syiem, u CEM ka KHADC, ryngkat ka jingdon lang u Bah Fantine Lakadong, u Bah Karnes Sohshang, ryngkat u Pa'im Balajit Sing Syiem, Syiem ka Hima Khyrim, u Syiem Khynnah, Pa'im Habapan Syiem, ki Lyngdoh bad ki katto katne ngut ki rangbah ka Hima Khyrim. Ïarap lyngba ka Chief Minister Special Development Fund, CMSDF, jong u snem 2022-23. Bad baroh ïa kane ka jingmang haduh ban pyndep ïa ka registration ka insurance la mang hapoh jong kane ka scheme. Bad ka Hima da la ïoh ïa kane ka kali tang ban shu pyndonkam beit ïa ka. Te ka jingthmu jong kane ka jingwanrah ka jong ngi lyngba kane ka Chief Minister Special Development Fund, nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki EM baroh kiba la ai ka jingïatreilang bad ngi hapoh District Council wat hapdeng ki por kiba dang lyngkot tang hapoh san bnai. Te sa kiba bun ki lah ban ong ki mat kiba kongsan, ki initiative kiba donkam kaba ngi la lah ban pyndep ha kine ki san bnai. Kawei na kata ka dei ba kum ka kamram ka jong ngi kum ki MDC ba ngi la shah jied, la buh ïa ngi ban don hapoh District Council na bynta ban pyndep haba ïadei bad ka kam ban thaw aiñ, ban wanrah ki kyndon kiba skhem, ban nang pynneh pynsah shuh shuh ki riti dustur kiba bun, khamtam ka synshar khadar, ka longkur longjait bad kiwei kiwei ki bynta. Te sngewtynnat pat ba na ka liang ka KHADC, nalor ba ka la peit ïa kita ki bynta, mynta ka ïoh sa kane kawei pat ka subject lah ban ong ka phang kaba donkam bha, kum la kren da i Sordar, ba baroh kawei ka ri jong ka pyrthei, wat ha ri India mynta ngi kren shaphang ka jingdonkam ban lum thup lane ban pynlang ïa ki ñiut kiba bun kiba sahkut shabar. Bad kane kan dei kawei na ka jingeh kaba ngin sa ïakren na u snem sha u snem lada ngi ngin ym lah ban teh lakam ha kane ka por kaba mynta. Nga ïa ngi ban shim ïa kane ka kabu ban teh lakam katba dang duna haba ïadei bad kine ki ñiut. Te ngi sngewthuh hooid ka Smit lehse ka la kham pajih na sor, hynrei ka jingbun paid pat la sdang bun paid bad ka dei ruh kawei na ka jaka ïew kaba heh ba kaba la long ïew jan man ka sngi. Bad ngi i ba lait noh na ka sngi ïew Umni kaba ju long ïew hangne hapoh Smit, hynrei ngi i ba ka Smit, kane ka shnong ka la long, ka dei kawei ka commercial hub lane ka commercial center jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei shaduh shatei sha Ri War, Mawkynrew bad kiwei kiwei ki jaka. Te ngi i ba kane ka jingeh kan sa don bad ka jingïakren hi mynta ha man ki shnong, la phi ong ha sor ne hapoh nongkyndong, ka jingïakren mynta ka long beit ba ka jingeh ïa ki nongïalam shnong kaba mih ka complain lane ka jingujor ka long beit ka umbam umdih kaba nyngkong, kaba ar dei u ñiut. Lada bakla ïa kine ka mut ki nongïalam shnong da dei ka por pynthymmai nongkitkam la shah weng, lah noh ban ong kumta da ba burom. Namar ba ka dei ka subject kaba eh haduh katta katta kaba ktah ïa ka imlang sahlang kaba man ka sngi. Te namar kata ka daw, na ka liang jong ngi hadien ba ngi la sngewthuh la i shai ba la donkam ban leh ei kane, na ka liang jong ngi kum ka council ngi la wanrah ïa ka Solid Waste Management Act 2020. Bad ïa kane la dep ban pass da District Council, ka la poi sha u Lat ka jylla bad la ïoh jingmynjur. Bad halor jong kane ka Act mynta ngi la sdang shuh ban wanrah ïa ki kyndon bapher bapher na bynta ban kham teh lakam shuh shuh, na bynta ban lait kane ka jingbrep pathar ïa ki ñiut sha kat sha balap, sha madan madiah, shapoh ki lynti syngkien, ki surok, bad ki jaka umbam umdih, lane sha ki wah kiba rit ne ki wah kiba heh. Don ruh ka kyndon ban ai bor ïa ki nongïalam shnong ba kin lah ban ban fine, lehse lah ban ong, ïa kino kino kiba leh pyrshah ïa ka hukum jong ka kyndon lane jong ka bor shnong haba ïadei bad ban pynjakhlia ïa ka sawdong ka sawkun lane ka shnong ka thaw. Te kane ruh dei kaba khia bha ka kyndon, bad na ka liang jong ngi ym tang kata, hynrei ngi la pyrshang ruh kumno ba ngin ïoh ban ai ïa kine ki kali sha ki jaka ïew, sha ki jaka hima, lane sha ki shnong kiba donkam shisha. Namar ngi sngewthuh ba lada ym biang ki kali, kumba la ong i Pa EM mynne, kiba bun bha ki ñiut ki sah miet, lehse wat ym dei tang ar miet lai miet, hynrei da ki taïew da ki bnai. Phi la peit dang shen kaei ka khubor kaba jia hapoh Jowai. Ka nong ki thliew ïing bapher bapher, na ki jaka ïew bapher bapher, ka lah ban pynkha pat ïa jingpang ba har rukom. Kan ktah ïa ngi kum ki nongshong shnong. Te na ka liang jong ngi la mang kumjuh ruh, ym dei tang kali kit ñiut, hapoh jong kane ka Solid Waste Management Act, ngi la don ruh, lah ban ong ka Solid Waste Management Cell, kaba peit bniah bad kaba peit ryntih kumno ban teh lakam ïa u ñiut, ym tang ban shu kit na jaka paidbah, bad haduh ban da pynhap hangno ban buh ïa une u ñiut. Bad ïa kata ngi la pynlong da kawei ka model project kaba dang shen ngi la ai hangtai hapoh Mawlai Mawroh, ngi la sanction kumba 57 lak ban shna ïa kane ka Resource Recovery Center, RRC. Te lehse kumba la pynpaw i Sordar Smith mynne, kan dei sa kawei pat ka jingeh lada la kit ïa u ñiut shano ngin buh. Te nga sngew ban ai jingmut kumne ba ngin ïatrei lang hapdeng jong ngi ka District Council, ka hima bad phi ka shnong baroh. Te ban ïoh ïa kane kawei ka jaka, lada phi ai na ka hima ne ai na ka shnong kam pher, hynrei ïa ka jingïarap ngin ai na ka liang ka jong ngi. Ngin bun bun snem, ngi sha ngi snem ba la dep, ngi don kata ka tok kaba rit. Ngi shem ba shitom shibun eh ban pyndep ïa i kam. Ai por ba biang, na ka bynta ka jingkhuid jingsuba jong ka ïew. Te namar ba ngim da don lad eh na ka liang ka hima ban don shibun pisa ban ïa thied bad thymmai. Te teng teng ngi la shu ïa wai ka kali ka jong ki biadon hapoh shnong. Te hynrei bun sien hi ka pynshem ba ka long ka kam kaba kham koh ban ïaid beit ïa ryntih. Don kam, don ki por ba sa miet sngewrum ar miet lai miet tang namar bym biang ka kali. Hynrei ka jingkloi ka jong phi, rangbah ba don burom, ban ïarap lem ïa ki hima jong ngi, ka long ka burom ïa ngi ruh. Ba ngi ïohi kane ka dumper ba don hangne, ka jingheh ka jong ka ka la biang shibun eh, ban ïa ka pyntok ba ngi don kaba rit. Bad nga ngeit ba ka jingïarap jong phi kan ïaid shakhmat shibun eh na ka bynta ka jingkhuid ka jingsuba jong ka ïew bad ka shnong baroh kawei. Aïu ngan ong tang ka jingkitbok kyrwiang ïa phi hapdeng jingbun jong i kam, ba i kam ba phi la leh hangne, ka jingïaid beit jong ka Executive Committee shakhmat, ka KSADC, kaba bun i kam ba ktah ïa ka riti ka dustur khamtam jong ngi, ka ri jong ngi, i hok jong ngi. Ba i dei ban pynneh pynsah hangne hapoh ka juk ka jong ngi kumta, ka pateng ba nang wan. Ka kit ïa ka kam ba khia shibun eh. Ka kan i ka jingïatai jong phi, ka jingïania ka jong phi, ka jingïasaid ka jong phi na ka bynta ki hok jong ngi. Ym dei tang bad ka state government, hynrei ruh bad ka central government, ruh ka jingshngaiñ ïa ngi kum kane ka por kaba bun eh ka jingtynjuh na ka bynta ban skhem ïa ki hok jong ngi ha khmat ka India, ba bun ba ïar, ba bun paidbah ba la shi palat shi billion. Ba ngi don tang ba ar lai million hapdeng jong ki ba bun. Te kumta nga kitbok kyrwiang ïa ka jingbit ka jingbiang ka jong phi na ka bynta ka jingpynbteng, ka pynïoh pynbteng ka jinglong phi kum ki nongmihkhmat na constituency ka jong phi ban wan poi sha ka District Council ban kit na ka bynta ki kam ba sah ha ki sngi ban wan na ka bynta ka bit ka biang ka hima jong ngi, ka bit ka biang ka ri ka jong ngi, da ka bit ka biang hi ki riti ki synshar jong ngi na ka bynta ka hok ka jong kaei kaba ngi ïoh pateng ngi long shuwa mynshuwa jong ngi ban sah ban Ki jingmyntoi ki duh lut, ki jingroi ka par ki duh lut. Ngi sngew ba ngi kum ka council mynta ngi ïaleh katba lah, kum ka EC ka jingïalam jong EC ngi ïaleh katba lah ban ïatrei sngewthuh jingmut lut. Lada dei bad ka shnong, ka hima, lada dei bad NGOs, lada dei bad ino ino ki bynta kiba wanrah ïa ka roi ka par ha ka shnong ka thaw. Te nang ïatrei shitom CEM bad ïa ka hima Khyrim ka nang kiew. Mynta kane nga dang ïoh shong haduh da dep pynblang hangne ha ka khriat katno jing su don ta ka mynsiem. I ri shuh shuh namar ba phi la rung kham ngam shuh shuh. Baroh shi katta dang khynnah ngi shu peit na jngai. Na kane ïa shong ha khmat to da su tynnat ha, su rhem ta ka mynsiem, su ïeit jait bynriew ha. Namar donkam ban tip ïa ka riti synshar. synshar, ïa ka dustur, ïa ka culture, nga kylli bun ki jingkylli tu sngi ba shong lang. Ba nga sa ïoh ki jingtip da ki jingshim bynta ki jong ngi. Ba nga shong shisha ba nga da ïoh ki jingtip ba une u Balang Longta, ki snier sei kumta. Te ba kata ngim tip namar ngi leh ba kha sor. Ngi shu wan shane ngi shu peit jngoh kata ka ïuk ka shad Nongkrem ba man snem ngi la leit. Te mynta te nga da ïoh shisha kata ka jingmyntoi, khublei shibun. Bad kane ka jinglong MDC jong nga ka la ïoh shisha ki jingmyntoi ba bun bad ka jingtip ba kaba ngam tip baroh shi katta. Wat ïa ka District Council ruh nga leit trai da long MDC nga poi District Council ïa phi. Namar ki kam ki jam ngi phah ki. Nen da leit lade la ïohi shisha ta ka por ka dang. Te khublei shibun ba ïa ka hima hi baroh kawei ka long shisha kata kaba synñiang ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Nang shait nang khlaiñ paiem, shisien khublei shibun. Ïathuh ïa phi, da kumne. Hadien ba ngi la wan ma ngi kum ka EC hapoh ka jingïalam jong Bah Pynïaid kum u CEM. Haba ngi shong hapoh ka EC ngi ong ngi kiei ki kam kiba dei ban leh. Ki la ai ngi ki assignment, la ai ngi ki portfolios. Bad haba ai ngi la ong to exercise, to pyrkhat ba phi kiei ki kam ba phi dei ban leh. Bad ki la ai nga ban long i EM in charge ka development. Bad ha tu ka por ngi i ba ka don ka pisa kaba ïadei bad kane ka tax scheme ba dei thik tang shaphang ka jingkhuid ka jingsuba, ka umbam ka umdih bad kumta ter ter. Bad ngi don ka pisa khyndiat bad haba ngi trei pyrkhat nga ong peit sa kane ka pisa ka long da kata ba ngin thied ka likit ñiut, ngin wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba, haba ka long thik shaphang kata. Ngi long ban thied ïa ka kali kit um bad supply, water supply ka don lang hangta. Ngi don shibun kiei kiei ba dei ban leh. Bad i CEM ba don burom i la shim ïa kata kaei kaba nga wanrah bad khamtam eh i rah syndon shapoh ka EC ban ïa pyrkhat ban ïa rai ban approve ïa kane ka ban thied ïa kane ka kali kit ñiut bad kiwei kiwei ki kali kit um bad kumta ter ter. Nalor ba ngi leh kiwei kiwei ki project kiba ngi ai sha ki MDC bad ngi ai sha ki paidbah jong kane ka jurisdiction jong ngi ka KHADC. Bad nga sngewbha ban ong ba ka dei ka kam kaba ma i sngewthuh shai biang biang. Hooid, na ka liang jong ngi ka District Council haduh mynta kumba 20 tylli ki trep ngi la lah ban ai sha ki ïew, sha kine ki shnong, sha ki hima. Hynrei ngim lah pat ban ai phi ka hima Blim na ka District Council Fund. Bad i CEM, oh, sorry, hima Khyrim. I la ong ïa nga, em, khuslai ba ka nas. Ngan leit ma nga sha u, namar ka don ka application, la